lipat kabangan ong. Pelat bannya kabangan keren. Dan dengan ong sepi. Ba yanga. Yapi. Badim kalong Chris. Haka original Bible. For me to live Christ ka ong. Ka kantin is ka verb kam don. But yakani ka kantin is la shubu. Daki translator banang kampen smooth shushu. Iaitu ibenta. Henry literally kakong kamba upol thohi kadai yang abanim Chris. Ani for me to live Christ. Balai utho kom ni. Kadai tang namar ba upol kwa banwan ra ikata ka jinglong emphatic ka jing ban khaya kebawan ra ikata ka emphatic effect ka jing ban khaya bahang ni yang abanim Chris. Kalau ban khaya ba kebamut nak ka bandau upol ong kajing impura jong ada Chris. Ukris long na dong sa dong yanga. Kamu polo ka manong sa iba, kamdon kanu kajing im kajong upol, kabau im shabar na Chris. Henry baro everything. Ha kajing im jong upol. Kalong hapo jong kajing long try kajong Jesus Christ. Hapo ka lordship kajong Jesus Christ. Kamu polo kaban kan sungi yang aban im Chris kamu Chris udah mau ubah dominate si kajing im jong upol. Dia mau ubah penyai kajing im jong upol. Dia mau ubah kam kenti kajing im jong upol. Dia mau ubah nyat ubah long ke bor ya kajing im jong upol. Upol uklam im nakabenta ke borom real, nakabenta ke borom fail. Namo ong yang aban im Chris uklam im nakabenta ke pisah. Ukal im nam taka pleasure of life kijin ko brai jeng kajing im jeng do jeng pertai uang ni bat yang aban im ukris hi ni yang ni ya upo bagajing im jeng ugolong Christ centered life ukris ulong pang preng kajing im jeng upo kabukpol ko aban ong sengi everything I live baro kabang im kalong nakabdo Chris. But baro kabangale ro kalong nakabenta Ukris. Ukris ulong kata ka fulfillment. Ya upol, Ukris ulong kata ka jinghon ha ka jingim jong upol. Ukris ulong kata ka jingwat ka basisya ka turwas meaning ha ka jingim ka jong upol. Upol yang ngaban im Ukris. Yang ngaban im Chris. Kamu pol dan sudah kawai pat ke agenda, dan pat sudah kawai ke jing seliang, dan sudah pat kawai ke jing temu, dan sudah kawai pat kata ke plan. Kebab dapura ke jing im jung upol, Ukris hanga, banyak imru naga benta keburom ka kacabu. Ukris hanga banyak im naga benta keburom kacabu. Ketika orang kaji kisah, bakadang kapol. Kabu Paul, uklam im naga bantau Chris. Kumbolong mangi. Kenapa Paul yang itu bangi uklam im naga bantau Chris? Shua bangim yo ya kejipan im. Pakalong kamjiki Paul before his conversion. Upol uklam im naga bantau Chris. Upol im naga bantau iladi. Im naga bantau kata ke reputation jong uhi. Im naga bantau kata kaniam gabayap ka jong u. Upol ulang ubala jalan ti, ulang ubala jot. Upol im nagam kajing temu ka jong uhi. Upol im percaya Chris. Im klem Chris. Sania Chris. Upol im nagabenta upol. Uklam im nagabenta Chris. Hindi ka doon Paul pa hapo ka Bible kaya tuk yang ini naka Acts kam ki apostle ka kanda. Kata udang ya hakalin ti Damascus panlet yikaban pencitomben ban kem ki kon ulai ki banget yang Jesus Christ ki balong ki balamat yo try ka chikim jongki ban le ban kem yiki ban ring yiki ban set ban dil ban pencitom le ban penyak ro yiki kan ba orang let syata haka lenti Damascus try la pau hu abat kadai ka for ka sngi ka moment haka ba Christ open mu bak lah pun kala bak labak ya ka jing ka jong upo la transfer yu nak kalenti ka bakaloi ka bailam sa ka jiyap sa kalenti ka bakhem ka bailam sa ka jing kadon kata ka jing ka labak labak
katakan dramatic change haga jing im jong upo bagum ta uplai ke ni ke jing mat ka jong haga Filipi kalong gabalai ke dekat ke baa hadu ke dekat ke bakenda ngan pulih syafi ongkom ni to kiar no nak kita kiksel kini kiksel kita ki nomi kai babakla ki false teacher kita ki bon ra ye ke gospel ke babakla to kiar no na kinong le basniu to kiar no na kata ka ba share kini ka basniu kinong le basniu ba kata ka ba share le ka false circumcision Ukraine ni kata ka religion ka babakla false religion kok bala na mariniken nilong kit kata ka jingot share ki bamani da umen simu blay but ki balek men how Christisu but ki bam shania hakado kamu kumno buong ki bam shania hakado kay bu pol kan ni kamot ba shania shu hakaniam ga jangu his own religion ani religiosity ke jinglong runiam jangu shania shu hakikam babha ke jong good works kenang ban komen yaladi hakmat jong ublay upol ukhan shania shu aki jong kado hakak besar du ka ban rip langahi ngala ban yo daw ban shania wana kado ada ununu wepat umut ban shania kado manga uba khamtam ba ngopo balawat share yang aga prasini nak kenja Israel nak jat Benjamin u Hebrew nak Hebrew syapang ka hukum u Farisi syapang ka Jerusalem uba beben ye kabalang syapang ka hok uba nak hukum uba klem jingram kita ka dei ke jing itu je upa syapang ye dia dekat ke besar dekat ke ban real wong dekat ke besar dah dan manunu uepat uban chania ka do manga uba khamta upa uba tai khamta ha ka dekat ke besan ha dekat ke ba Henry bakal kau banyak orang ni Henry ya kita kita ni kita ki ba Ukraine nak dekat ke besan bat ke ba Henry ke ba tahu saya kata ke dead religion ka jangu ke niam ke bayap ka jangu ke ba tahu saya kita ki own effort ki jing trashitom nak kalian ka jangu wong ya kini ki barok ki belong ke jing mento yang ya kini ngalan nyo ke jingdu nak ke bantap ulah nyo I counted wong ni I counted loss nganyo ke jingdu na ka banta ukris kamu kita kiai barok bo Paul menor uyo isi sin bakilong ke jing mentoy u kiba uperkhan baki ai kata kin ai kata ka value ya u hakmat jong oblay le ke jing priang ya u hakmat jong oblay kum ke jing oche ke jing long jat ben riu na kali Israel na ke jat Benjamin nang ta u Hebrew na ki Hebrew hang ni nang ta u Farisi na ki Farisi nang ta u badan ke jing Shirham u ba bai ni ke balang chapang ka hok o hang ni ke bana ka hukum u ba khlem ke jing ram kita ki boro polong nganyo ba kelong ke jingdu na ka banta ukris ba ka khabo pra wong hang ni wong gumno ngan pulis fi wong gumni he ho chi saken nganyo ye ki boro ba kelong ke jingdu na ka banta ke jingba kortam jong ka jingtip ya ukris Jesu bo tra jonga na ka benda jong ngala du no ye ki boro ba nganyo syndrome accounted rubbish hang ni ka bot na khay ki kum ka kata ka jingmot kum ka jingmot jong po rubbish ni ka mot ha ka ka mot kaya ka kung ka-extra utung kaya bukpol ka wana hong neba barang katakan yam ka jong kiba sisin usno sisin haba ula iyo Chris usno tu hang ni bakan yam ka jong kamla ban pen im iyo kum ta u transfer ye kini ki baro syakal yang jong ka jingdu no bawang ngakhendu no bak ngakheli ki kum ka it is lost kalau badu no kalong vain kabam mentoy kalong kabam thli empty kalong kabam dondori kalong kaet rubbish kabam mentoy u transfer ya ka sya kata ka benta kabong ula kendu lord yaki paro na ka benta Christ accounted loss ubu sya ka benta jong ka jing bam mentoy kata ka jing phla ka jong Paul hai bedai bak jing padem Christ ka jing ka jong usang ban realize badan tang kawai ka jingkhang ka khadak ka bon rum badan tang kawai ka khadak bon rum
Kaban ai u i ka jing priang ngak smat jang oblay. Kaban ai ka jing penem ye u. Kaban pelaj u na ka jing pitar ka jang oblay. Kaban sawan. Bakata ka khardop hakat khawa pra wong u Kris Jesu u ba utra. Para bangit ba i jonga ngihap ban snot khu iya kane. Ka jing penem ka debit tang ha u Kris. Al fidan yu Kris fidan not ye ke baro. Al fidan yu fidan tang ke fidan ongopo rubbish. Kadi hani ken bau yo ane suang. Apsali ane suang ki badan yu khon ki dan gajing em ki badan yu khon kim dan gajing em. Wang haga ka pra wang gumno. Wang nyo syndrome yeki kenang bangan yo ya Kris. All my dead religion ongopo. Baro katakan yang bayap jonga. Baro kataka hok ka bananga. Baro kataka jinglet ke bananga. Kita ki jik tresitam ke bananga. Ki banga persambangan yo ika value. Yela dia hikmat jong oblay. Yo i kita bagilong tang ke Ki mentor. Hikmat jong u mentahaba o realize batang Kris ba Kris hi. Pulong kajitamen ba kajitamen yo. It is Christ tang Kris. Christ alone tang Kris hi. Umdeo Kris plus sakani kani. Umdei ta Kris plus sakabalang. Umdei utang Kris plus sakinong ngelam balang. Umdei Kris plus sakit tradition gini gini yang berkam jangi. Umdei Kris plus sakani gatai. No Kris hi. Lapani dengi tak jingai tak jingai hi. Ha Kris hi. Ketaro om na fihi kadai kajing ai kajong ublay hano fishania halade fishania akan yam kajong fi fishania akan barang kajong fi fishania akan nongelam kajong fi ala fishania sawi pat like no Kris ngong ya pi ngila ja dan ti lupa ne pai saka hagan ka por shau Kris on try ngam sania shoot kamba bha ke jonga ngam sania shoot ka hok ka jonga ngam sania shoot ki niam ke jonga ngam sania shoot ki jingle ke jonga ngam sania shoot hai shoot ngam sania be tang hame bala ke ga mele alor jong kadeng puna dan sibun ki jingle ki sni thoi fi ko ki pala bange ki bala bojli no ya ka gospel u Kris umpat biang na ka bna ka jing panem haple sekane haple sekatai hado baki ya song thu bakla ru wat ik ordinance jong u Kris habu ash ka blang no ka baptism ka su bakla ru ka lo sapar ka su bakla hado baki wan rai gini ru bagi dong khandale gini ge bro oh pinam yo ya ka bneng baki we ba bon ba ka baki kat ski wan ra ban bujuli ya ka gospel polo ngam chania shu ka do ka circumcision eki ibaro pula plang ni Filipino balai sepang ada ude da manu sosorong ka do de manga ba ko mo po hende ko nganyo sandom lut ya kita eki boro pai shau Jesus Christ ula biang na ka danta chopi ba ka khandai wong kom ni but on shemi yang ha ubam don ka hok ka jongahi not my own righteousness Henry kata ka bada ka jingit hau Kris ka bada ka jingit hau Kris ka hok ka bana ublay pi ka hok from God na ublay da ka jingit kadi ka hok ka jong ka bana ublay kam dai ka reward for the righteous na kam taki bahok Henry kadi ka gift na ka benta unang po kadi ka jingay but kadai ru kata ka hok ka bajana ka perfect righteousness ka jong Jesus Christ Kabo ay sa kita kibasya baki bangay hu Kris da ka jingit. Oh ngas na ba kong Henry kata kepada ka jingit hu Kris ka hok ka ba na ublay da ka jingit. Kani kay ka perfect righteousness ka ba justify yang yakmat jong ublay ubaim. Hafim don ka hok Kris. Pinamla ban rum sa hima ka jong ublay. Pinamla ban lek da kano Hakmat jong ublay bukoy. Ndai da ka hok Kris dai makakin. Kaban justify. Kaban pingsan ye fi. Nado manta. Pat sedo bang juga. Sekitakin. Kibasanya. Kibanget yu Kris. Taka jinget. Hatu filasanya mo. Ha Kris.
Fin phai sẽ cái đinh phá trong u hay cái này của Paul kết là kết để kịp bọc trong phi bọn ai để có học cả trong u hà phi cả vấn đề cả ta cả chân bên sân cả chân cục trong Korea cả bên sân như phi sẽ kịp bọc cho con nó u lấy bao nhiêu issue như phi thế đấy họ muốn pet như phi muốn y như học Chris cả bao lâu cả ta cái chân cục trong cái chân bên sân na cả bên ta trong phi Paul hôm nayเขาฮอกกับบาโนเบลแต่ก็จริงต้องยินพายชาวจิสคริสก็ลองกับบาโนกับฮัดโดคาตาต้องยินชันยาเอาคริสก็ลองกับบาโนกับฮัดโดคาตาต้องยินชันยาชาวอีปัดไลท์นาคริสฮักกับจริงก็จริงฮัดโดปอลก็มูนี่อีหลอดอีกกี่ตัวฮับติปอยู่คริสบาเลมังงี้งั้นชันยาชาวอีปัดบ้านฮักกับชันยาhow try pada ke ai ke boleh halor cakap kena so ke jingkali ke bentar ke benengkong kamu kumdo ban im na ke bentau Chris kamu kumdo ban im na ke bentau Chris ke benengkong application ban im na ke bentau Chris kamu ban proclaim dia ke gospel ban yalap ia ke gospel kata ke dai kamu po Ukraine Jepang jadi na ke benengkong Korean RR Pihi ke jing im jong po. Lalu ba umat, lalu bu Chris open im u. Lalu bu Chris cut u se mission. U Paul u yelap apa sinaka. U Paul yelap apa yimandi, u yelap ku nong mandi, u yelap arutwa, u yelap ku apostol, u yelap ku nong sta ying jan. Bat ka kubor ng kalong bai tang kawai. Yu Chris bat yu Chris u belasa. Narfna. Bat u pla hage bedai bat ka kam ga jong. Nagapor sa kapor ri habang ipuli ya kisiti kiba u ai u bleu ai ba pol sa kabarang i gini nagapor sa kapor sapang ka jingim ka jang pol hadin ba uyo ya ka jing padim hadin ba uyo ya ka jing padim haga baning kong koren kalong ga baning kong da ka kanyo kong komni namal Chris shim la pha yang ban pin baptist hendrai banyalap ya ka gospel banyalap ya ka gospel nang tanggap ngong film tanggap ni kong Korean RR upo long gum ni namar ngalak kot jingmot ban om tip i eru hapdeng jofi hin rai tangup Jesus Christ ba di uru balasa natna him crucified so ban im tung Chris mot banyalap ya ka gospel ka jong ai ka long na ka benda jong fi ai ka long na ka balang ka jong fi tadi ka ban kong ban ken tung Chris banyalap ya ka gospel utra haki jakabaro haki por baro Kini kita kamu kentu ya Timothy yelap dia ke gospel. Kakti hakabadi por bat kabam dai por. Habu play ke jengkang na ka benda tapi wat nom play na ka kubo. Ka gospel kalau tang maka ka bor play. Ban pen im yau tau bangai. Dei polong ngam siang oleh ran banyalap dia ke gospel na rumi bai kan real. Banyalap dia ke gospel kalau tang maka ka bor play. Ban pen im yau tau bangai. Anam dan shoot da koi paka kubo. Ban pen im yang ngaba defi. Ka gospel. Chris layak nama kipop jangi ang ngupon. Kakong gajing to la tep you. Bawa la mi pat ruk kat kom gajing to. Maka do bangai yu nya gajing imbam jekut. Lagi ngit ka kan ngit na ka dorong kan flar ka chintor bo jisu long try on pen im yang ngaba de fi. Nam don chupa da kau ke kerteng hap nang ma khandau ban on pen im yang ngi. De tang ka kerteng jong u Jesus Christ long tama u ka lenti ka jing im bat ka jing sisa. Om don chupa da kau ke lenti. Om don chupa da kau ke jing sisa. Om don chupa da kau ke jing im. U Chris bat u Chris hi. Kaba kau ban im na kam tau Chris. Ban im na kam tau Chris kaba kamu ai go Chris long ka jing tmu ha ka jing im ka jongi. Banginam don chuda kawai pat ka issue ha ka jing im ka jongi. Inam don pat kawai pat ka agenda ha ka jing im ka jongi. Henry ka daw jo ka jing im ka jong po lakin pek bah ka Bible. Ha ka jing lai missionary ka jongu. Ha ka jing sasitom ka jongu. Ha ka jing sasak bendi ka jongu ka daw ha ka jing im jongu ka dai bet na ka bantau Chris. Bak na ka bantau jongi inam don chuda pat kawai ka issue. Inam don chuda pat kawai ka agenda. Haga jing im ka jong hinray na ka banta jongi bangin im bangin ya bangin yang bangin travel bangin sham kiki bro bangin lelo kiki bro kalong baik na ka banta ka buram u Krista kata ka di ka jing tmu jong ka jing im jong u Krista anu Chris ka jing tmu jong ka jing im jongi kalong u Chris
Kabalai. Kamu kumno ban im na ka bantau Chris. Kalau bangin nang yai pursue, bangin nang yai be, bangin nang yai tip yo Chris. Kata ka ka jing tuai jong po. Yagi bangin e po ka balang po Filipi, kalong balai, ka bespo do khatway. Kung di bangin ngir gini ban kwa, bangin nang kam tip shushu kam bahayu Chris ala kasmi. Nay tang kat to kat ni sa phang jong Chris ni yo Chris pura. Bat balangin tip sa phang jong Chris. Kejaka kepada pian kedai ke Bible. Blay lapan pau sepang jongi, sepang ilade, sepang ke eka ulong, ha ke ketien ka jong uhi. Wat liwat sewai pat ke Bible ke labian. Orang ikut bentip syuk-syuk, sepang ayu blay ulong, sepang ayu Chris ulong. Berkata ke jitu aja po ba finang yo tip syuk-syuk yo Chris. Tadi ke balai. Bang im nam dau Chris kolong, bangin ang yai be brai, bangin ang kam tip yu syuk-syuk kambon. Halakasni. Kamu kumno bangin im na ka bentau Chris ka basa. Bau Chris udah belong kata ka priority ka banen kong ha ka jing im ka jongi. Udah benda utrai ka jing im ka jongi, udah belong banen kong. Udah belong ka hok ka ban yalam ban control ka jing im ka jongi, ban penyan ka jing im ka jongi. Udah belong halor jong ki e baro. Udah belong banen kong. Haga jingim ka jing, kamde ka family ka jongi, kamde ka marriage ka jongi, kamde ka profession ka jongi, kamde ki career ka jongi, kamde ki niam ka jongi, kamde ki mission ka jongi, kamde ki ministry ka jongi, kamde kano. U Chris ulang u baneng kong, haga jingim ka jongi. Dia ni king bung saong, how lukas ka saw nang nakot ka bak aku sana pun riu. Ba ngan puli na ka benta jong fi Lukas kalnong ka ba khat saw ka nakot ka ba arusan ba akun riu. Ngan puli Shafi hai ka ni ka po. Ana unuru wan hanga bat ubamisi ilau pa ba ila ka kmi ba ila ka tinga ba ila ki khon ba ila ki man ru senrang ba kan tay ba ila ka jing ru umla balong u senran jonga unuru de ubam baru ila ka jonga ditna ba ubam man but na din jonga umla balong u senran jonga hani jisu kami kai bagini sik yeki mi ki pa yeki men ki para ge jongi ki bahai ngi bahasa ngi jongi namar bahagi wei pa ki de khot na ka babel kai bagin burom bagin i. And again, about Jesus, mo nang about ba uday balong uta ubaning kong. He must be the priority. Ubaning kong ha ka jingim ka jongi first place. Uday banday u Jesus Christ. Amen. Kabasan, kamu kumno ban im na ka bantau Christ. Kamu Jesus uday banday ka passion. Ha ka jingim ka kamu ka jing siang ha ka jingim ka jongi. Ngiday balong thrill ban command. Ngide bandon kata kajing kemen ke ban syukri ban bandon kajing kata ke passion ke ban le ke mon ka jangu ban im na ke banta ke buram ka jangu either by that or la kajing yap ni da kajing im udi bandai ma una dong ke passion ha kajing im ka jangi ha baro ka ke bangile ha ke baro ka ke bangi im udi bandai ma kajing seliang ha kajing im ka jangi terang aja jangan menjaga wong kamu kerang was seliang lagi wa pelong yang aku tak terang dengan seliang you try kamu ban emru naga bantah utra kamu udah bandai ru kata karukom im naga bantah jong ke pattern ke example ke nuksa ha ka jing im ka jong ngidi ban bul perthu ya utrai nang tangi di ban duai bah kasi men sima ko jumlah unyai pen kelador ngi sekador ke jong Jesus Christ kai ka bagi kran kai ka bagi im ka bagi im ya kendai barobor ka jingim ka bagi didor ka mon ka jangu baga jingim jangi on mark da ka jingim ka pendam lut ha ka mon ka jong ublai kum tau pol ong gi bangai ka balang pok korin ada kan polis sufi ka baning kong korin kalong ka ba khatwai ka de khat ka baning kong ong kum ni tolong phi kinong perthu but ki jonga kumbangaru ki jong u Jesus Christ kumbau Jesus im kumbau Jesus le kata kadai kaba nirung gide ban kwa abangin le babangin im ngim ban im otherwise da koi pat da khangpong ya ka ai kabau Jesus kwa bunong pat im jing kwa yang ni bangin im lagi ban im ngide ban sliang ngin pa na kabo bangin im kumbau im ngin ya kumbau ya ngin le kumbau le kalong kaba yes kalong kaba shisha pen ban ni duai woman sim chung oblay bu shong pa ating ai ka boringi ba onang ye pin kladoringi sekador ka jong Jesus Christ kumo pol ong ha ka rongo fra ka ba aru handai ba onang ye pin kladoringi sekador ka jong Jesus Christ la ka singi
Umesim long gabor na gabanta jongi. Bangin im na gabanta Chris. Kamot bangide ban donru ikata ka jingday ka bajan badu. Close fellowship. Kata ka intimate ka jingday ka balong julio bha badu Jesus Christ. Kata ka li Paul ong gibangin po Philippi live. Kalnong ka basipaw. Bangin im na gabanta Chris kamot. Ka jingim ka jongi. Kadai ka ban syanya ha ka bor ka jongu. Deham ni kayaknya ka Filipi ka lang besar. Lalangin pulihang ni wong nalaban leki baru daw tahu ba pensay boring nga. Kiki baro ki bahapo kamon sa ublay ngalaban le. Kiki baro ki bang baliw sliang yang abangan le. Kiki baro ki bakan top yi kabangan buot yu. Nalaban le kita kiki baru daw tahu ba pensay boring nga ang upol. Hindi man siya aga bor jong utra. Bangila ban leno ni kiki barong di badai kat kum kamon ka jong oble. Ka boble kwa ha ka jingim ka jongi. Ka jingi sa ko po la ban le hadu kan ni ha ka ministry. Kali nama ka ji shania ha ka bor ka jong utra. Olon nom shania ala di. Olon shania ki wai pat. Le shania ha utra. Ti filang pandai be kamon ka jong oble ka jingi mo jong fi. Bangin na gabanta Chris. Kamun bangin sasitom na gabanta jamu. Yang na gabanta Chris. Keren na gabanta jamu. Belum na kloy ban sasitom ru. Ladak dangkam na gabanta kaborom jamu. Efesa sawi we Paul kentui bangit bagin lekam ta. Filipi la siko kentu banong bagi bagin lekam ta. Kolosai we pasal Paul kentu bagi bagin lekam ta. Kamu kumno. Bangin im laga bantau Chris. Kamot kadaya ki bakin ailot ki aka baro bakin can give up no. Can give up no. Can ino. Bau Jesu ha Lukas nom kha sawong kom ni. Dikho balai kulai ong kom ni. Kom taru unono ubanapi ubam nyaudo no. Yaki baro ki bau don umla abalong usen ran jonga. Ni ban nyaudo no. Yaki ki ba prevent ki ba ka yangi. Ki balong mau jin thot yangi. Ya kabangin don ya Chris haka jingim jongi. Kiba khangla dengi bangin ya cha frang ban le ka mon Chris haka jingim ga jongi. Kiba long gi mau jing thot ya ka jingai. Dero ka pop. Pati wai ki pat. Kiba long mau jing thot dengi bangin ya cha frang. Bangin don ya Chris bangin em nan ka boram jong bangin le ka mon jongu. Ngiri ban nyodu no ya kita ki baro. Badeng ni kan, nung kau sinong ibu kentu ki para bangai wong kumno. To brand no ki pop ki brace no apa jong pi. Dah kemare ka jing bar da ka jing Yesha. Dah ka pet chau Jesus Christ unang pelong ba unang pajanai ka jing ye. So brand ni ka pop mare da ka jing Yesha pet chau Jesus Christ. Man bangi pet chau. Anong ifi ngilaban ron dari ngilaban mare ya ka jing marathon jang ka jing ye ta ka Yesha. Bunai ka bor yengi ba unang yai ya rap yengi do men sim jol bangin ang la bani bread no ya kita ki pop ki belong ki mau jeng thut yengi bangin ya chaprang na ka banta ka borong ka jeng ba te ki jong blai kan tu shu yengi ya ka bangin le gini ki benta na ka jeng em ka jengi no Marcus kalong ka ba shipau ladangan puli shefi ha ka ni ka por ka de khat ka ba a thu kan dai like ho ngan puli no jisu de thu la ong si sang ong afi dan ubat ino ye gayi lani ke hinmen hindo sungrang na kan thei lani ye ukpal ne ke kmi lani ke tanga lani ke khon lani ye ke bri ne ke benta jonga bat jonga gospel hendai unyo diangken si spasha ye kata mentah ka ni ke pol ye ke ying ba ye ke hinmen bo sungrang kan thei ba ye ke kmi ba ke khon ba ke bri de lambar ke jing leben bagi jing bat ha ka parthai ka barsawan ka jing imbam ju kot ka dan ka reward ye ka ba nyau du lut na ka bantau ka dan ka reward para bangai upol ong uken tu ye ki para bangai ha po ka balang po korin alangan penken mau syafi ha ka ni ka pot na kal nong ka ba khatsan ngan pule syafi wong kom ni nabak kha basan pura nabak kum ta ko para bangai ba i jonga to long phi ki ba yai ne scam
Benkong ba ba kibam kendria no ba bala kibam man kerhain malakas ni haga kamu try hal pi tips kem ba kata ka jintrai minat jongpi kam julong ka balan hal try ka dan ke bainong ke reward kita ke nyodut ke na ka bantau try kita prevent bagi nyodut kita ke prevent ni bagi nya cha perang bagi le kata ka dan ke reward ko para bagi be ichonga aku belum keren cepi lama kita kubur kita jangan, aku lama kita kupur. Bagi dong kita prevent cepi, on try rapi ngabang lapan bread no kita baru bafila bagi nyaca perang. Bansha keriu tu. Maka bakadu kamu belum berem nak kamu tahu terus, kamu nak kamu tahu bangen, kau goal agak jengim kajangu, kajing seliang agak jengim kajangu, kapang pereng agak jengim kajangu, agak jingmut, agak download, agak men, agak mensim jangu baro. Kali bandai ukres, baru ka bangile kalong nakabenta ucis ukres, nakabenta borong utrai, ulong kancing im cuma, ulong kancing im cuma, ulah yap nama kipop cuma apa cuma, ulah wan sekepertai nakabenta cuma apa cuma, ulah kio ulah kading fna nakabenta cuma, ulah diporai kancing betaru kepa, kebangile ban mat nakabenta cuma apa cuma, hatu kam demo yang ni bangin ong kepa ong la opo nakakolosai, ulong kabenta nakancing im kacongi. Aku jisu long kacing kacang fi pin im nak benta kapuram kacang utrai ka gol kacang fi kacang seleng kacang fi udah pang preng jaga jimut jempat kat ka dok no jaga mensim jaga mek kacang fi baru ka file nak benta kapuram kacang utrai kum kacing ikut jaga ni benta ka bengkong koki para senran makan teh ke jaga kum no pat jaga pang jong fi tungin pendap ya ke jaga ka basudah nak benta ye le de Yang ban im tash. Ayu fin pendap hai kan ikan sakak ka sudah. Ala fi bu ka ikan sakak ka sudah. Ka yin, ka balan, kita ki ka bahag ka jongfi, kita ki morality ka jongfi, ka balan ka jongfi, ki nangalam ka jongfi, ki pastor ka jongfi. Banyap kalong. Ka jing le no ai. Hana sa fi ong, yang apa ni mo Chris? Banyap kalong ka jing ai bo Krisnong kata ka jing thumu ga jongi ai Krisnong kata ka jing sliang ga jongi ai Krisnong kata ka baningkong ga jing ga jongi ai long kata ka nuksa yangi ai long uta uba ngidal ga jing dai ga embadu ni partner lang badu ai Krisnong ka boringi ai Krisnong uta ubangin sasitom na ga banta jongu ai bo Krisnong ka ulong uta ubangi be prai bagin tip agak jeng im de ko Kristan ai Kristan long na dong sadong na kabanta jeng hadu bangin nyodu ikigin na kabanta jeng ai ba ninyalap you Chris kom ki khon Kristan ninyalap ye ka gospel ka jeng to kom tangin hak ban pendap ikini ka jakak bosda yang ban im da seno fi pendap bang da pendap iki wei pat ha ka jeng ba jong fi ban yap along ka jeng kortet na fi la fi om yang ban em Chris ban yap kalong kacang mata kadang kau reward nak banta jangan pat nak banta jumpi kapuram showers ang belum kerkui pi